Haba text phim reply Mynsiem khuslai Ngah das go Shepting Baieid Phi Phai Haba koru phim shim Marwei du Mynsiem Sngew artatin Phi Phai din Jingpyrkhat babun jai Mynsiem don Haba yang pile bomon Baieid Wat Pynlynga tu kren Shai Marwei Jingpyrkhat sa iyo yang Pynlynga ne pila skull tight ne pi khwah banyak Khlad Yo day ba pidang bun kam day ba pile khnang Ngam laban shem phang Haba Ngam don hajan Jingpyrkhat babun jai Mynsiem don Haba yang pile bomon Baieid Wat Pynlynga tu kren Shai ne pi shem banga bakla lese pi dom yang Baieid to kren Shai yang Wat Pyn khuslai ne pi la don la Shawei Jingpyrkhat Marwei si Marwei Haba phim Jingpyrkhat babun jai Mynsiem don Haba yang pile bomon Baieid Wat Pynlynga tu kren Shai ne pi shem banga bakla lese pi dom yang Baieid to kren Shai yang Wat Pyn khuslai ne pi la don la Shawei Jingpyrkhat Marwei Sngew si